Hadin bakat nat election jong cela kalapan benai katarik banlong nok election MBC hau benai rempang art waitering kajing pen kre jong geseng sany batai per kalaya syakman berkumjuk ke kartong kajing ya kam mark leng pring ke pol kal parties banyo thau ya executive committee ro kadon hari karai ka bakadu ka syong ka ba ya nukin ai bon tali kisin kaseng NPP ka babat ya ka bayalam ya ka sorkar jela berkumjuk ka bayalam ya ka executive committee habro art bro lightly ki dis council kala ko bakan yo thau marway haki isi haki artli ki dis council usembot mtri kamba ka jala ba snya barang dhar ulapan pau ki so scam mat ko pro baka party klem artin kan yo ki jingbon paj baka ban yo senchar ba thau marway executive committee habaro artli ki dis council kata haki election MBC kawan salong hau benai rempang haus nem arpusan Bad har le thu ba ka parti kala pen krek pura nak tentang kini election hak wasyan ro kan sepen benai ka tuk ba ar jok ki kartong kaseng kata haswa ka Christmas ni house nem thamai banwan ulo ong ba ki kartong nak bentai ka tuk ni konsuensi andang hab an pen krek ya ka tuk perteng nakada ba ki don bon ki ba pan tiket nak parti ulai thu lupa ba ka MVP kan la ban thau marway ya executive committee habaro art di ki council Klem aratin ngin salak bantau yang isi dalade syubuk adang iduna ka jingdon ke MBC jongi ipreng somhai ke wei pat ke political parties banyak so barni uloong hal penting kena ka jing scam uloong bakani kan urlong nabang ka NPP kala treibha haga jela bar kumjur di district council habak kubur bakidon ka jingele balamat ka district council uloong bakawai kaliang uloong bakasaka kale ka bhatam ban kami ke jing ka bakan thup ke jing duna ka pisah khamtam balamat ke GHDC uni unong elam ula banjur da ka baong ba umyu setia ba ka seng VP bulan hagling persya bakan long ka jing ma namar ki briu jong kini ki ar kini ki dis council kili yo bakila don bon kampan roy bala le ka sorkar MDA apo ka jing elam jong ka seng NPP hakani ka sorkar jela Nama kata kamdon setia ka jingma namarnya kunhi adalah ka jong ka bor baka jing klang haki por badon collection gilong bara bor ka badrestom haba juba baka jing kentho ya ka sorkar ulaong ba ka NPP ka dai udeng babon bon kiso ba baro ki kwa ba ka ya ka ngilale adalah ka jong ka benta baka NPP ka lale ka bon kampan roy ha ka jela kumman chukdeu baka election MBC haus number 1 kan long kawai ni election MBC kawan syong shit bha namar barok ki political parties kila pen krek bha baka jingker men hakiro kadon bakin yo thau ya executive committee badi karai ka bakat do ka syong ki pajba yanu ki pajba ken ai khambun ka sit sakano ka party